Hakajinglai ke Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban ai khublayo lat ka jilla halor ka jingmundur jong u ya hendriutli ki bil hagi kindiat ski baladap. Kumta haka laipau tarik risau arhaja arpusau u Chief Executive Member uba penyat sings iem ula pentip baka council kalarai ban board din no bat ka sarkar jilla ban kentui ka sarkar India bakan penbait thamai ka Constitution Scheduled Tribe Order khat khandai spa sanpo kata ban itu no tangi kiriulum trai muluk nak jilla haka thop ki Scheduled Tribe. Kane karai kade ka blashim hadin baka KHADC kalayo pediang gijing ujor persya ekajing yo thiet jaka pathar dagi barjala hapilang kata Riboy District kabadan hakapot bat ka Assam. Habakran sikilat pathai kubor uba penyat sings im ulaong baka council kalai kran bat ka sarkar jala halor kani ka kam namar bakat kum ka Meghalaya Land Transfer Regulation Act lakhangye ki barjala ban thiet jaka hakajala Meghalaya. Ulaong ru baka Executive Committee kalapen khamti hakatanat ilaka bat katanat land jongka council bikin penbait ya kani kam balada.com kin shim ya kirai ban penbait ya kani kam habidi bak kini ki khndo rai leni ki khndo hima ki budan hima ba pher khamtam habangi phai kani khndo hima ka budan hapo them right marwet bilang kata daladi ngila lek bat ngilai I ke ka bajah tu Oi si kamdei ka jingja ka badang shen ya ka ba kibriu ki banabar ki yo ban thiet jaka the tetangi persyang ban tokit dangi persyang ban keli la daki snam la daki bun snam menshwa ki la yo ini jaka but don ruki kitu ki area la ni ki jaka hang tu po khaput bat ka Assam bat Meghalaya ha thamrat marwet ka ba mi kop shu kum ka rikhasi namar ki la mi ki building ki bahe ki jintai ki bahe ki ba nimpai pakhat ba kandang de ke jungi ngrei dang nila tokit ba ngrei put usam kadang de hi pot ya hatem rai pot de yakan ni ka kam nila yo ru dang shen ya ka jing ujor habide ba ka jing yo jaka ki bri padabar habide ka ni de nakal yang ka jungi nila ya shimkhya ban nakal yang ka Executive Committee ban ya penbait ru wat ba ka state government habidip kani namar ba pi ladengi kran chipang kalan transfer act kabate lakam yakibrio banabar ban thiet jaka ladengi shim yaki ongno ki non tribal kata kala khang teng ki don ki badan yaka jing itu kum ki Scheduled Tribe hapo Meghalaya pat kam shim khang de kani kawan ra jing e but de halor kata ni dangi penbait menta state government banwara nak ka men hakani ka Scheduled Tribe Order 1950 kaniru ka ba dan kam ha banwara ka jingta ba kinu ki ba ki indigenous tribal ki bade ban dei hapo Meghalaya kin longshai namar ba kumbalong menta pinpei hapo pilang kata ki bun ha ki jadriu kum ki naga lesi ki mizos ki weki jai bendri ki ba nakiwei pat ki jela ki yo ban thiet jaka okey let see yo ki donru so ki non tribal nani ki bar jela ki ban thiet jaka te ya kan ni nakal yang ka Executive Committee ngila shimkhya but ya kata ka jingya dei jungi ba ka sarkar jela nginang budien hinrei ke ka kamram bangin le nakal yang jungi ka council nomor ya kan ni ngila IT ya ka ilaka department but ya ka land department nakamtaban wengi kini kajing bat ban shim ya kanu karai lada don kam ban shim wat karai bating ru ban wengi kum kini kajing medi kajing di thiet jaka ang thepo border Meghalaya Assam hadir mengiyo ka complain shisin ngila khot UCM jong hima malim namak UCM right marwet wahab apo ka hima malim lakhot bat menta ke ka ba ngila le bangila IT ka ilaka department ba ka land department ba kila dep ban constitute kawai ka committee ka ba nyo ban shimkhya habidi kani ka jing kani ka kam but niru insuthu banam dei ban jatang hapo pilang kata ringim kwa ba kum kani jinja kinja shkwe ru ki jaka tenamar takadaw nginile kat bala bante lakam ya kani ya ka ba ngin penstat ya kani committee wat bangala dep keren shai wat dangi hab ban shim dan kanu karai ke bating ru ngin hab ban shim ban wengi kan kum ini ki jing hadu menta
nakaliang jungi ngimpat shimlah pediang ikanu kanu ke registration hakabidi ini kibri banabar banwan scam itu okey te nomor terkadau ailat bakani ke komiti kan yo ban bishar benya bat ke ka bagi dei benle nginle ka batai tan kata nginem pensubhan dan pensusi ini no nginle ka batai Siyempre nakakilek ang register po DC office to. pi ni ladap banto syadisi nakalan department ladap ban pentip ya kani bahadin mengila yo ka ak ka jungi ni don la ka jong ka bot ban itu ka jakala jong ban scam ka jakala jong but ladingi kan kam menshua por bang impat dan ya kalan ak esika kam sting limenta kala kam bhaka kam ya ka ba kinem yo like lan tap nomor ta ka taw nglaong mene ba ladangi crunch phang ka jingya yo khando ki priyo shapo khaput kani kam dei ra ka kam ka badang shen kadi kala kham slam te ring ni kwa ban yadano ni kwa ban sang ye no nomor ta ka taw ni le ta kani ka ni shim da kani ka rai ban dan ni kani kam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.